Hakaway ka jingja accident ka balaja hakamir jong santrik Risau Arjapsan hasurok ba National Highway 6 Ribay District hakaba arngut ki breu kila do e yana ka jingim bat uwe pat la masaujur kat kum kani ka jingja la yathu kaway ka trok ka badan yu registration number ML Not San L Sao Lai Hendriu Pra ka badang wan na ki binta ka Janta Hills ka batmu ban lech ki binta ka bernihan unong nya jong kau la pinhet stat bhai ka kali ka ba umla shu ban te la kam ka jing stat jong kakali kaba Maria Poi ki binta ka surok ba National Highway 6 haki binta ka shnong saw nong kharai ka ringkang pari u divider jong ka te ka surok ba bat poi ka weipat ka phang jong ka surok ka ban keu shishilong ka bla let ban tenra ya ka wei ka kali bolero sarkar ka badan yu registration number ML Not Iway Nyo Saw San San kaba arwet ki basyang hakmat jong ka te ka bolero ki la khlat hasyan ka ba wei pat u basyang na dien ula min saujur kabala pinkit no ikisha civil hospital nongpo kat ba unong nya ba unong bu jakate katrok kila min saw munumala ki pulit kidang penlong ke jing tok kit ka ba kham nya shushu halor kane ke jingja ka barang ya chkamat mentang